Kublai pi baro ngi pidiang so bhai pi shakathup khubor mata ka janmit shwaban phash ki khubor ki babnya ngi nya pet chwai ki mat ba kong san Ajing kren umintri rang badu kari Narendra Modi hakabenta ka bakhandai pusar jong ka program Man Ki Baat ong ba ke India kalalong ka way na kiri ka ba he tamban penmi boarding na kasni Bu Modi ya umaw nongrim ha Gujarat banshnai kileng sun C295 ong baka bado dara om tang baka nang penklan bori ki sipai henry ru kan kentiyo yaki kamling sun Wanjongo ka Director General ka AIR News ka Dr. Vasudha Gupta yutu station ka All India Radio ba Doordarshan bat kintu banang penmi yaki program ki ban ai jingmento yaki nongshong shnong ka jilla Bat dalai wicket penliam ka Bangladesh ya ka Zimbabwe ha ka limpung ICC Men T20 World Cup ya kun persya ka India ya ka South Africa mata kasni Ki khubor ki babnya Umintri rang badu kari Narendra Modi ula ong baka India kalalong ka way na kiri ka bahe tamban penmi boarding na kasngi haba ajing kren sya kinong shong shnong kari ha ka benta ka bakhandai pusaw jong ka program Man Ki Baat ha All India Radio na ka step Modi ula ong baka perthai barok ka way ka phai khmat ban pindon kam boarding na kasngi ha ka laway banjur baka India ka pindon kam lang da jing start na du ka por min barim bar ka jing start sayan baminta ha ka biaday bat kani Uben rap shu baka jing yo boarding na kasngi ka penkalay ka jing em jong ki baduk bat ki rio pat ba jong kari जिसमें पूरी दुनिया अपना भविष्य देख रही है और भारत के लिए तो सूर्यदेव सदियों से उपासना ही नहीं जीवन पद्धति के भी केंद्र में रह रहे हैं भारत आज अपने पारंपरिक अनुभवों को आधुनिक विज्ञान से जोड़ रहा है तभी आज हम सौर ऊर्जा से बिजली बनाने वाले सबसे बड़े देशों में शामिल हो गए हैं सौर ऊर्जा से कैसे हमारे देश के गरीब और मध्यम वर्ग के जीवन में बदलाव आ रहा है वो भी अध्ययन का विषय है Menteri rang badu kari Narendra Modi ne ka sngi ula bu ya umaw nongrim na kabenta ban shnai ki lingsun jong ka kinhon Tata Airbus kane kalong ka jaga shna lingsun shimet ka baningkong jong kari badla itho ya ka kum ka sien jam ka bakerpang jong ka atma nirbharta lane ban shania halade ki lingsun C295 ki blashna ha kane ka jaka ki thmu ban pen thamma ya ka rukom trekam ka Indian Air Force haba ai jingkren ha kane ka jingalang Modi ula ong baka India kalalong ka way na kiri ban penmi bon tli ki lieng sun ha ka perthai ula ong ru bak jing penmi ya ki lieng sun C295 ha vado dara om tangba kanang penklan bori ki sipai henry ru kan kentiyo ya ki kam lieng sun हब बनाने की दिशा में हम बहुत बड़ा कदम उठा रहे हैं भारत आज अपना फाइटर प्लेन बना रहा है भारत आज अपना टैंक बना रहा है अपनी सबमरीन बना रहा है और सिर्फ इतना ही नहीं भारत में बनी दवाइयां और वैक्सीन भी आज दुनिया में लाखों लोगों का जीवन बचा रही Ka Director General ka All India Radio News ka Dr. Vasudha Gupta ne kasni kalawan jingo ya kanong ba shilong bat khmi ya karukom trekam ka All India Radio bat ki Doordarshan Kendra kalashim khia ya karukom trekam bat ki program jong ki station ha kane ka jingalang kala yoro ru ya karukom trekam jong ka All India Radio bat Doordarshan ha ka ban ai ki jingtip ki bapaka shaki nong shong shnong ka Meghalaya leng ba ki khubor ki program tenrai bat ki jinga mir jingmut kala kenturu ya ki nong tray bakin yai tray shitom bat penmi ya ki program ki ban ai jingman toy shaki nong shong shnong ka jilla hashwa kane ka Gupta kala le jingo ya ka nong ba aizol Agartala bat Guwahati ban khmi ya ka rukom trekam ka All India Radio bat Doordarshan ha ki te ki jilla jong ka thanj te la mi ngi like we just cannot live in silos now unless we think and work more like in a big extended family, whether it is radio or Doordarshan, whether it is within radio, say the program, news, engineering, administration,
Like we all are the different parts, like the different rooms, but the house remains. So we have to literally make it home. Why should we think and work like that? Somebody has expertise in something. Menteri Ketenaga Arts and Culture ke Sarkar Jilla Ubak Sanbor Shulai hinin kesngi ula pli perda ya umot dur jong unong trei mon sngoba udhianada Charam Sharma hajan ke yingsa ke jong u hakenche stress ha Shillong hakajing ai jingkren ke jong u ubak Sanbor ula banjur baki nong shong shnong jong kene ke juk kide ban tip shapang ke jing no sin yang jong kilong shua ula ong baki nong trei mon sngoba om tang baki hikai Henry kidapin I daki kam ula pentip bakumno usharma ula yadon benta bat kidong ki baper ka Shillong ubatai ru shapang ka jingno sin yang usharma hakabya le ban yo jilla kiwe ki blaidon ringkat hakani ka sngi ki kentop yo air commander bala shong thaj u Iqbal Hussein Hazarika u director ka ICAR Yam u Dr VK Mishra u chairman ka Industrial Development Corporation u Shantanu Pujari u Krishna Das Gupta na AIR Shillong bat Jayanta Sharma that he is one amongst the non-KHASI Assamese leader. He's one of the non-KHASI leader who have joined hand, who have assembled all the non-KHASI brother and sister to join hand with our KHASI leader to fight, to join the movement demanding for our separate state. La penlong ya kajing ya kendu lang ka basisien shisnem ka balai jong kinong tray Asha ka Ribhoy district ken kesngi hanong po haswa kane la penlong ya kajing penko ya ki surok shnong bat surok ba ki bahap hapo ka sor nong po ha ka balawan ma ya shimmenta de kinong tray ka Asha UMLA ka nong po uba Meryl Bon CM UMDC ka thai uba Balaji Rani baru MDC ka Mauhati uba Charles Marngar kilai shimmenta ha kane kajing ya kendu lang bat yaro ya kajing no sinyang kinong tray Asha ka district ban kentia ya ka kwat kia haka im lang sa lang. Dalam dan jengking ke depan, benang benjengi telah poin sistem benang benjengi telah sakut mulai. Jadi lebih kibalong kung jengking to bridge the gap between the health system and the public at large. Jadi tidak tu bentang atau kau, ban pendap ya kan tu jaga, tapi tengkam agak jengking ini jengking. Ka D Sports Enterprise DSE bat ka Kinsman kilayo ra ya kanam lado ha ka Limpung Open Basketball Tournament arhajar arpuar kabla penyai da ka West Jaintia District Sports Association kumshi benta jong ka jing rakhe dap san post nem ka jong ka ya ka jinga kun final la penlong ha Thomas Jones Synod College ha Jowai ha ka jinga kun final ki kinthe ka DSE kilala ban penliem ya ka mixed rim shots da laipun rio la arpun rio kat ba ha kaliang ki shenrang ka Kingsman kalala ban penliem ya ka Don Rua da prapu a la nyop khandai hagani ka sngi lawan ban sakhi da MLA ka than wailat miki shilla haga jia don ringkat u secretary ka Meghalaya Basketball Association u Donald Steve Watlang bat kiwe ka Bangladesh kalala ban penliem salit da lairan ya ka Zimbabwe ha ka Limpung ka ICC Men T20 World Cup hadien bakladon ka jingsha khot biang ya kinong yele kai Shamadan nakadaw ba unong up wicket jong ka Bangladesh u Nurul Hasan ulapen out bakla ya unong tiet ka Zimbabwe u Blessing Muzarabani ha ka ball ka bakhaddu hagaba Brisbane u Sean William ulala ban kamai ndri pusan ran na kisapu atli ki ball katba utaskin ulayo ban ra ekana man of the match hadien ba ulala ban kur lai wicket but ai khat khandai ran na ka benta ka Bangladesh haka we pat ka jingya khun manta ka sngi ka India kala job ya ka jing kenting pisa but jiet ban tiet ningkong haka jingya khun persha ya ka South Africa but haka bakut jong ka over ka ba arpo ka India kala la ban kamai shi spa lai fulai ran but hak khandai ngut kinong tien mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha Shillong ka jing shet kalong arpu saw point iwe degree Celsius bar ka jing kriat kalong khat ar point khandai degree Celsius ka jing sngem ka haw kalong san khandai nak shi spa min step ban riu pun riu nak shi spa jan mit ka sun meneng kan rang ha Shillong bat ki jaka ba marjan
sa shisin pat ni penkemaya phi baya ka ni ka khubor jongi phila ruban pet live ha ka YouTube channel jong ka Didi News Shillong. Shwaban poi sya ka pukut jong ka thup khubor ngi pet biang sa shisin ni kimat bakong san. Ai jingkren Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ha ka benta ka bakhandai pasaw jong ka program Man Ki Baat ong ba ke India ka long ka way na kiri ka ba he tam ban penmi boarding na kasngi. Bu Modi yung mau nong rem ha Gujarat ban shnai kiling sun C295 ong ba ka vadu dara om tang ba ka nang penklan board ki sipai henry ru kan kintiyo ki kamling sun. Wanjungo ka Director General ka AIR News ka Dr. Vasudha Gupta yaki station ka All India Radio ba Doordarshan bat kintu bandang penmi yaki program ki ban ai jing mentoy yaki nong shnong ka jilla. But the live wicket penliam ka Bangladesh ka Zimbabwe ha ka limpung ICC Men T20 World Cup yakun persya ka India ya ka South Africa menta ka sngi. Te parlok katung ila poisya ka pukut jong ka tup kubor jong im ta ka janmit hadu bangin de syambiang bat pila syai ka sngi kublay pi baro.